Ih, Bah. Oi, balei ma? Ki mut leit shaei ma? Nga mut leit donkam shatei. Dang ban ïa shongkai lang bad nga shiphang. Em phi nga leit donkam te. Bad shiphang ruh kein. Ïa kata. Ni ba shit palat ka sngi ne. Oi kein. Ban rah shatri ruh ni la klet. Ni. Te phi donkam ong aïu mo ïa nga ne? Nga mut ban ong jingong kein ïa phi ïa. To ong kein. Haba nga don hangne ruh. Te phi dang marwei ne phi la don lok ne? Ni kylli sa ïa kata. Te hap ban kylli ong. Oi kein. Nga dang marwei hi. Phi pat? Nga ruh nga marwei. Ka biang. Biang. Ha, biang kein ma. Kong. Long ban ai phi mar phi. Hooid, long. To at at kein. Ai ne nga thoh ïa ma nga. To. To sa call nga shibit ma. Hooid to. Kong, nga la kham kyrkieh te. Nga shong phi mo. Hooid to. Khublei shibun ma. To, ym lei lei re. To. Yes. Ka la biang hi ïa nga. La ïoh tu number phone jong nga tu briew. La lait hi ban bylla ruh. Baigan. Ban sngi ruh khnang ban bsa ïa kitu ki khun. Yes. Yes. Ka biang hi ïa nga. Ba nga ïoh ïa number jong tu ka kynthei babha briew. Yes, ngan sa call shibit. Ynda la lait por. Yes, ka bha ngan leit noh. Ni ngan phone noh shuwa tu i kynthei babha briew. Oh, hello. Phi don shaei mynta? Oh, nga kwah ban ïakynduh te ïa phi. Long ban wan kynduh ïa nga mynta? Oh, hangne ha jaka ba ngi kynduh mynnin te. Oh, ta, ta. Yes. Te wan kynduh tu i thei de. Ngan propose beit direct beit. Phi mut shaei kong ni? Nga mut leit kai. Mut leit kai? Phi pat? Nga ruh nga mut leit kai ïa, namar ba la don uwei u briew ba number phone jong nga mynnin. Te la phah ïakynduh ïa mynta. Ka biang hi ka kham suk ïa phi. Hooid, dei ba nga ïoh ïa itu te la suk hi ïa nga. Tak ta ma. Okay. Dei dei. Kynduh samla. Nga pat. Phah ïa mynta. Sis. Ni jingslem jong phi de mo. Nga la thait naduh mynne nga la ap ïa phi. Te nga bun kam ha te ïoh. Nga hap ban trei shuwa ki kam ha ïing am ta ka daw ke. Nga la slem. Sorry ma. To ym lei lei re. Ïa phi smat ha te de mo. Te ba man se ka ngi ki kynthei te ngi hap ban trei ki kam ha ïing. Ni ba shit palat ka sngi ne. Okay. Ïa, ngi ïa shong ha madan. Pangat ken. Ka biang hi, ïa kata. Ïa shong noh ne ruh biang oh. Oi, ka biang ken. Te phi sngew long kumno? Sngew biang hi. Shong kham biang. Ni te shong hangne ruh. Ni. Kata, kata. Te phi dang marwei sha ne? Hooid, marwei. Phi pat? Nga ruh te hi. Nga pha wan kynduh. khnang ïa phi mynne ruh. Te phi lah ne em ban shim kti ïa nga kum u long jong phi? Dei ba phi dang marwei shisha te balei ngam lah, nga lah kein. Ba kein nga ruh ngam thok re. Shisha? Shisha kein. Promise? Promise. Thanks. Mynta te ïa ngin sa lang noh bad ngi sha ïing jong ngi mynta. Em phi, nga hap ban pyndep shuwa ïa ki kam shatei te. Ni tang mynta shi miet ruh. Lah seh. Ngan lah kumno kein. Haba ki kam ruh ki dang bun sah kiba da sah. Trei noh lashai ngan. Long re? Lashai ruh. Lashai te ki kam ruh kiba dang sah. To, ïa kaba mynta te ngan leit sah noh bad phi. Ta, ta, ka biang hi. Ïa, ïa leit noh. Ïa, ta. Tip ong kumno kiba ha ïing jong phi ïa nga. Te wan nga shitu. Em, ym ong lei lei ra. Tang nga marwei ta. Ha, i mei i pa pat. Ym don shuh ra. Ani, sorry nga la klet ban kylli mynne. Te, ym lei lei ra phi. I mei i pa jong phi pat? I mei i pa jong ngi dang biang hi. Ka biang ko kano? Hooid. Tang ba nga te nga hap trei kam tu kam ban peit ïa tu kiba ha. Ayu tu. Ngam lah shuh te ban batai. Ala kumta? Hooid. Ka biang hi. Lah ban trei kam ki jam shane shatai te ma. Hooid, ngi ki shynrang te hap hi ong. Ïa ki dei kane. Hooid. Ani. Ale rung shi. Ani. Ki khun scooty, ki khun rung. Ani ni ni. Ni khun ïa phi ne? Hooid, khun jong nga. Dei papa ïa ngi seh. Dei papa ïa ngi seh. Dei papa ïa ngi seh. Chish. Apot ayu ïa nga kumne. Ki khun ruh scooty la ap lypa ïa nga. Nga te nga sngew pyn. Palat ka khih. Ani. Hello, ma. Wan shane khyndiat seh. Hangne ha ïing jong i Kong Sanda. Wan donkam. Te kumno itai i briew thymmai, i panah thymmai jong kine ki khynnah. Te dei ne ong u panah ïa kitu ki khynnah. Are, khublei. Ani, phi dei i hynmen jong ne i Kong Sanda ne? Oh, hooid hi. Oh. Ta, kumno ki kam ki jam ki ïa biang? Biang hi. Tang ba lashai nga hap kyrkieh kyrkieh. Oh. Ban wan sha ïing trei. Oh. Ta phi trei kam aïu? Nga trei kam tu, apa ïa kitu kiba trei aïu, trei mistri aïu kitu de. Oh. Te kumno i Kong Sanda i mut ban ïa shong noh bad ne u briew thymmai? Hooid, nga mut ban ïa shong noh te. Te phi ruh? Ni, nga ïa kaba mynta te nga hap pyndep shuwa ïa ki kam te. Oh, mynta. Hooid. Te phi dei kyrteng aïu mynta? Nga dei i Sait Khot ïa nga i Pynwan. Oh, i Pynwan. Hooid. To, ta long kumne. Nga te ngam da, da phi wan ki shane ruh ngam da sngew shane, ta ka bha ban sah la sah noh hangne biang. Em phi nga hap pyndep shuwa ïa ki kam te. Te i kong Sanda i rai kumno? Te haba i ong ba pyndep shuwa ki kam te. Ai ba ki pyndep shuwa ki kam ngan. Oi, kein ngan sa wan kein. Nangta phi pat. Ong kumno kong Beh? Ong kumno ha shong ka mon jong i Sanda. Oh, te ki la ïa mon ong. Oh, ïa mon, ïa mon, ïa mon te ïa mon hi. Tang ba ïa kaba lashai te nga hap wan pyndep shuwa ïa kitu ki kam te. Oh, hooid, hooid, to, to, ta sa nai bu i marwei re mo ïa kane ka briew single mom. Em ki ngam i shano kein. Kim ju sngew don re ne kam emotional. Tapi ta da phi wan te sa wan bha mo. Pynwan. To. Haba ka kyrteng ruh pynwan ki la shane re sa. Eh, shane shane ki briew mynta kim da long shu te kum ki briew mynshuwa mynta lei te i khamtam ïa kitu ki single mom lei te. Eh, jynjar ki. Tang ban ïoh phone kumtu hadien ynda la peit ïa ka ïing ka sem jong ki kaba mut. Kim ju shane shuh, kim kwah shuh te ban wan. Ai. Te ta da phi kwah leit kumta sa wan khnang mo lashai te lashai sa pynkynduh ïa nga mo. To ngan sa phai lap shane. Ai, to, to, nga ruh ngan leit noh mo. Ai, to, to. To, to. Te ngan leit noh kong Sanda mo. Nang suk ma phi. To kine. Nari. To sa nang shong suk ma phi mo. Ngan wan phai biang. Jala dep ki kam. Mo. Bye. Bye. Chish. Ki khun ki kti. Hap wan ïa nga. Ani ni. Nga da samla. Nga la lait na jel.